Ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad noh u Bah David Rynjah mynha ka 13 tarik mynta u bnai, ka Melvin Foundation Centre kaba na Mumbai, Thane District, Maharashtra, ka la plie ïa ka centre kaba nyngkong eh jong ka ha kane ka nongbah Shillong bad ha ka thaiñ North East baroh kawei, ha Lakyrkhu Building, kaba dei trai da ka Dr. W. Rynjah, kaba don hadien ka skul Kalians, kaba don hajan Woodland Hospital, da ka jingthmu kaba kongsan ban ïarap ïa ki briew kiba pang ba shitom, khamtam kiba ïoh ïa ka jingpang bampong ne cancer, ba kin tip ïa ki lad ki lynti ba kumno kin leit phah sumar shabar, ban ai jingïarap ïa ki khynnah kiba duk bad ba don jingduna ki dkhot met ba kin ïoh ban leit skul, ban ai jinghikai ïa ki samla wad kam wad jam kiba kwah ban leit pule shabar, bad kan don ka program kaban hikai halor ka jingpynkup bor ïa ki kynthei. Ïa kane ka centre la wan ban plie da u Chief Secretary ka sorkar jylla u Bah Barkos Warjri kum u kongsan bad u Reverend S. I. Ïawphniaw kum u symbud kongsan. I can only say that truly this is a challenge to us here in the city of Shillong, a city which is populated mainly by Christians. It is a challenge for us to see someone coming from far off in Bombay showing us what needs to be done. Okay, please. We'll